Kajing kun jang ka Voice of the People Party na kabanta bandawa na ka sarkar baga day ban penkelano ya ka reservation policy kabari ka baha tungkam tungjam menta ka sngi ka khat kandai tari ujam mang arjar pulai kala nang yo shu shu ka jing kersan sanagi pajba bat kum juru na ki seng balang na ka rilum khasi jantia ha ka bagi la mi pajba menta ka sngi banwan ai jing kersan ya ka jing khot jong ka VPP na ka banta ban ngap ya ka rai bami na ka jing kran halo ka roster system na ka jing lang bala khot ya barok seng san partai da ka sarkar jala Tagasgi nagaliang dungi seng bahalang na po rilum jantia batun tup ya ka Peace Jantia National Council batka Jantia Student Movement daga jing sengapia daga bunta kene ka isu kepada ka dauba joki kun samla jong kene ka thang de jongi kantam jong ka kasi jantia Ilawan ban kersan yang kena gajing elang balak khot daki MLA jong ka VPP gajing wan ni gajongi kalong betik halar gajing tu bangiru nopo bilom jantia kum kiseng halang kum kipat bahi ngila trang sisa ban yoi baga sarkar kan review no ya kene ka reservation policy namana dang ipet ka kum ka reservation policy ke bamuntaru kala thok sai baya kene ka percentage ngi hab ban bahak ka kum ka jingbun pai Teladang ia nujore ke jingbun pai ke jongi ki khasi jantia baru garo kene ka reservation policy kala long no chiliang sebab palat bat kene ka jing temu jong ka sarkar ban putrekam ya ka rostar kan kita sisa ya ki kun samla ladang impun betshwa ya kene ka reservation policy namaria kene la sakhi ha kene ki sngi ki baladep ni ya ki advertisement ki baper ki babun hina ki candidate ki bai anom ki de ki garo kan ba ki khasi jantia jongi ki dantang da kin riu nyongut agino ki kam ki balai la pau do presiden jong ka JNC ya kaliang ka JSM ru iban ya ka ju kenong rim ba ha ka ai kenong rim ba ka sarkar ko ba kamla ban review jadi amen ya ka reservation policy ka ba nasdang na do khat khanda nyo puar dan ngipeng alor kenong rim ba ka Indian constitution hi la snai ka kata kenong rim manlong very flexible kabala ban amen ban review na kapor sa kapor katkum kajingdon kam jong kapor ini katkum kajingdon kam jong kibriu di ko pla kalumba haga ai kinong rim ba ke sarkar jela Meghalaya kimtre ban review leni ban amen ya kini ke reservation policy katkum kajingdawa kajup menta bat katkum kajingbun pa jong ki 3 major tribes sopo Meghalaya kata dei karo kasi berjantia Nagata kadaw nagaliang jongi yang baik hakanong rim bangi day ban ai dani ban review ban amen ya ka reservation policy katkum ka jingbun pa dani katkum ka efficiency jong kinong snong jong ka jela Meghalaya bro kawai na kabenta ban wanra ya ka efficiency ha ka administrative dani ha ka legislative tanggung ni namar ba kuman pengkon bakumalong mentahi kini ke reservation policy lalong outdated kini lalong rimpalat bat kam ya hab syu bat kejuk bemta kat kum kejingkon pa jong kini kilai teli ki major tribe ke ong mene ke si jantia pat kru namar ba kini ke reservation policy berim lalong no chiliang palan bat kini kejing no chiliang kan bu sibun kejing bat kanonra sibun kejing kelumar apo ke jelahi bro kewei nada sarkar kamtre ban review ni amen ya kini reservation policy katkom ke jingdan kam jong ke jok pemta